Ka All Meghalaya Karbi Association kabala jutip lengkot kum ka amka menta kasngi ka arpnyo terik ukala lengkot hajar arpuwei kala penlong ya ka lempung ka jing Kynduh lang ka ba Shisien Shisnem jong ki jai benreu Karbi ki badon hapo ka jela Meghalaya kabala tip kum ka All Meghalaya Karbi Association Annual Conference ka ba saupun reu hakasnong Umkyrpiang kumban supen kan mau ya ka amka la sedang seng nadu usnem khat khandai spa nyo posan da ka jing ajumut jong MLA barim jong kanong po constituency bad ubalong ru menteri rang ba barim ka jela u Dr. Didi Lapang da ka jing sutu jumut lang bat kat tu kat ne kirang ba jong ka jai benreu Karbi kane ka kanhun kala jam menta sya ka jingdap ka ba saupun reu snem ha ka jela Meghalaya ha kane ka lempung lawan ban sakhi da kinong mikmat jong kanong po constituency bat jong ka umsning constituency ki ba kan thop UMLA ka umsning constituency ba Jason Saukme Molong kumu kongsan UMLA ka nong po constituency ba Meral Bon sim kumu sembut kongsan ka MDC jong ka umsning constituency ikong Magdalene Saukme Molong bat harangkat ka jingedon lang kinong yelam ba ki dukhot jong ka nong po block congress committee bat kinong yelam ba ki dukhot jong ka PDF umsning constituency Hakane ka sngi lai sakilang dagi pai ba jai benreu Karbi ki bana keleng jong ka jelap la pen ipu ipieng bat pen Shongkun ya kane ka program dagi jingshat bat ki sur jing rai tenrai jong ka jai benreu Karbi ka bala ai na kaliang ki khon samla ki long kame bat ki rang ba na kaliang ki nong ilam jong kane ka kunhun ki labu ru ya ka dorkhas hau MLA ka nong po constituency na ka banta banyera ban penyo ya ka podium ha ka snong purdua bat na kaliang MLA ula kular ba unyarap ya kane da ka ba on penmang lengba da ka MLA scheme ka bala jutip kom ka SRWP scheme bat kumju ru kilabu eka dorkhas show MLA ka umsning constituency na ka banta banyarap ban penyo ikitiar jing sawa ki ba jutip kom ki sound system bat na kaliang MLA ula kular ban aya kane shushu hakane ka sngi na kaliang kinong yelam jong ka amka kilapan benaru ba ya kane ka lempung ya Kynduh lang ka ba sau penyo jong usnem uban sawan kata jong usnem arhajar arpuar kanlong saha kasnong kentong kabadon sakitain jirang kalau gigi basong kemen bani don rengkat agen kesgi kajingi Kynduh ka ba sau pohon riu jong ka All Meghalaya Karbi Association menin kesgi nang depan Rakhe Iaka Republic Day kesgi ka bala suit la shore ya geriti peniat lani ke constitution jong geri India bagi ke jugi haka ar penriu terik Januari khat khandai spa san phau ban mendin ngelayo ban pendon borom ya kane kesngi ka Umkyrpiang ha ka badan ke kadi ka benta ka kongsan ka badan ka jingede bat kariti ke dustur ka kompaniat ha ka ri ke jungi ha ka jella ka jungi khamdam ha kane ka briun yo trep apo ka jaka ka jungi ka bangidon ya ka kernit ka bahendreu ka six schedule kabala ai Umkyrpiang da ka sorkar kami ha ka tu Shisnem na ka banta girit pa jong ka ni ka dong satai lam ingi ka jongi bangin yo e ka ni ka jingi thu ka Umkyrpiang lengba ka 6 schedule bangin long try ya ka riti ka dustur ka thundo ka siap ka bangilong kum bangilong hadu menta ngeu ru ban Umkyrpiang ya ki MDC ki jongi ka bakan thu ki kong ba don lang menda ka sngi kinang don sibun ki benta ki badang hap ban penbit penbiang ya ki an ki bapher komno pandang pen kleinbor ya ki rat ki dorbar snong ya ki hima bat komta ter hapo kane ka dong bat kathan ke jumi gila komala ban suthu lengba ka jing pen kubor jong ka sarkar pedeng lengba ka constitution ke jongi da ka jing penrung ya kane ka dong ka biit ke jongi ha ka khnit ka bahandreu ha ka bangila ban yo e ka jing long trai ka khndo ka siap kabangiyo ya ki rangbasnong iyo ya ki simraj ki bangthai ki lengdoraj ki sim hima bat pemta tete ka district council kadangdon hagalenti banang pen bahasusu ya ki an ki bapher kumbala bantip niatli ngide ban ai ki jinge trailang ban district council ke jongi ban ngi scam banalor ke clan bill nang ta ke ni ka land bill nang ta kiwi di ki bill ki badang don ki ban wara nam ta jing mentoy kumno bangin la ban yada ya ka direk ndo ka siap ka jungi kalong ka kongsan hadu kata baling ya kren ya kini namar ba ka amka ka di kawi na ki shatri ki balum ki balang ya ki prok Karbi ki bran ha ka jella ka jungi hibaro kawi na ka banta bangin yatli na ka banta bangin penne ka kolshor ka jungi bangin penne ka khndo ka siap ka jungi bangin penne ka riti ka dustur ka jungi ladu ki bong thangraj ki simraj ki lengdoraj ki rangba snong bat kumta ter
kumbala ban suthu kari ke jongi ke jela ke jongi nginang don hagalenti menta bandawa komno banyo inner line permit KLP kani kedi ke wei ni ji khun kapala slem kapala sedang dan usdam khat khnai spa anyo pupra padhadu menta kadang nyai himpadio ek ILP hadu menta ke so wanong yepi baga jingdawa ek ILP kanang ya hi kum ga jella ga jungi namar baga khat khandai tarik jong u December ha Shisnem arajar khat khandai kum ka ying hibor okawai hapo ka Meghalaya Legislative Assembly lade pan pass ek resolution ba ngidei banyo ya ka ILP kalong ka kongsan hadu kata-kata kani ga jingi Kynduh ka annual conference jong ka all Meghalaya Karbi Association ngambakla wan ong ba kadai Shisien jam bagin ya syafang gajing jok bagin yatli nagawai ke por syagawai pan gajing Kynduh gojong phiman ka Shisnem kanlong ba phinang penkubor ilade ban yo ya ka bensim gajing i bat gajing yatli nagapor syagapor haga badi bat ki issue ki babun i presiden jong ka amka menne lakren syafang ka security syafang gini ki border issue ki jing yakan at ki badan hapo blok 1 ki bangat sepo Giant Hills blok 2 gede ki badan hapo Ribhoy kini ki jing kat ki badan ni soban kerpa ikinong yalam jong amkar inetri rangkat la shisha hagini ki than ki bangidan sangi sani habade hapo konsumsi jong akim dadon than ki jing kat gumtan de ki khamja ba hagite ki blok 2 ki blok 1 ki blok 2 ki bangat hapo ka mau hati constituency ngin se kren rangkat badi ba Jason Mosa bani pendek hi nak benta begin don ke kenja visit ke begin hap and visit ban ai mensim ya gitu ginong song chnong jong i hang turu daga jing trilang jong hi kinong yalam jong ka amka beginong song chnong ge jongi bat hagaju ko por ngin sa pendek hi man hagane hagajing Kynduh bat wei naki em jong ka KACC mo ba korsing teron nang ta MLA jong bai thalang so Dr. Mansing Rongpi ngai itu presiden mane idayo ay panes lok katuk ni bangidei bandan kajing ya sautu jingmut kaba biang hadu rata bangin kerpat lem yaki kum kinong mikmat hanti ban ai mensim lem yaki porlok nang ci ba kandon kajing ya songsuk songsan haki bordar gijungi ite kani ke memorandum ka labu in sayarap khnang yakani marangar ngala keli na kapor sekapor ya kinong yalam gijung phi ngong philairai em ban penlong si jakai ka annual conference Perwadangan ai kita kaban senai ko open stage ko kan di podium di jawa penlong arti dengan susah ino ngakeren kaya tadi kenong yalam yang ada fiti kena apa filarai ba pin penlong si jeka 6% nak SRWP jong ke Shisnem arajar arpoway kan langat na jong arpoway mentar maka proposal kadang wat kin saya rap nang itu ban senai ke kenja podium ngemut bilong ke podium ke belum open stage kumtu kenang bakan suk haban long ikini ke annual conference ibe ibe jan ki jong phi kilawan nadu nang tuina po Kamluk district po Hoflong kapani ba nakalian jong ki kya haro kata paki sutho ekatan rai jong labi paki burom paki tip ya kita kilong ye kilong sem ki para ki hinmen kara kisa shisngai na sajan kalong kai ke pustuna bakalo kai ke nuksa namata chumi baru khai ki baran hange Pagkarai ko kay, giliw ba ba song niya khmat kilong pa, ihap gibarit ki porlok media kibaran ne publish bo ne ko chu ki bro khai. Ko magayos ko mane ki ong ba yimla ban kum kisnam ki bolong ki badap. Yimla ban khat ye kanika conference ko mo ju pulong ka poch ka por, mo bon brew. Namar ye ka jinga inti jungi. Hakane Shisnem ko badap. Bagi kuni kujang jengpang COVID-19, kelapin sitom ini hado kata-kata. Kajingnya nanti hakayo kokot kelakta sisa hado kata-kata. Bat habang ni jam sini Shisnem berteman meminta. Nyo banyak Kynduh biang berfight ketika jugurku kepada luar. Gimana menjadi kata. Hak ni kajian mit, kelai semua kajing iklan, way hadin way. Soalnya, habang perkat ia kemudian. Jika amka tiang unity is strength. Tengah kuat benda nanti kita lagi benda. Unity, security, and progress. Laju setengah banganek program keleng saudong. Asyik si thai nom mesek, si thai nom laju paham jam paham dulu, si thai nom setengah penuan.
boleh nggak setunat penuan habang kedua pi masuk bang ada hayi ngasar film kibriyo ki bayile le film kibriyo ki welcome nangali program ibere nangali program ibahe kajing welcome jompi kajing priang subha jompi ka gadon jona sutunat mangalai namar haba fi khadena kajing le nyam kajing le ngai jompi ngai ba fi abat kam sha ya kata ka nomure film di show kita di bawah Shongkun nang menden menta filadon aduh kipor mensua long sua but kadila ka contribution jompi wi badon ni wangi ka state ka thai boy ka district boy kala kyo habor kiliam bor khai wi badon ni filadon menta ba contribution hang ni ka thai boy masutuna ku kalong ba man ki program man ki function bangalai la iba phiat rei sinda fi ailang khti gamon kadiang khabat bok mensin ladai hasno ladai hakano kono ka program fi pen bai la iba ka don ka ta unity apeng jompi ngai kane ka namne report ko nangwan bagi nang la ba kentil snong ya ka thai bor ko ya bor kilia umra kren mene ya mene na po nong po bilong sisa ki don po fi pek haki zaka ki puta bilong try na pipay hai kilom kiwa isap ideng kiwa marhai kiri ki jonga ki jongpi bilong try sisa pada kani lawan hakla kesatri ki bongka 6 schedule kabay dai ni dai pi bangam pelaban klet de pi ba ki yong yalam hakni Shisnem ki badap napot district council hi Jing yalam jong iba PNC ni melaban delan hatu kapor ladon bai ki kholom kelomot don weng no ekabor ya ki iktia jong rong bas nong himla ban klet de kata namar kata ka dengan tenrai jong ni ya kun ba hadu ndala ban penne ya kata ndai ban klet de ek raja menen min siski Shisnem ki badab district council hi kare ko bai apra yada yangi habor kilian idolang MDC hangne di nampak ni request rui ba ngiren pe ben dia ba kumno iki ai ki ba pher ngin la ban pen scam shusho ita ki an barang naka post ko por ki bakhan ki bane dai ngai pi imdei bane da tang ti dustur ka kilom ki wa bane dai ngi ha bakat ngi nang yai kalenti haman kasni habalai habang akren habang awan ya chne makan mau haki Shisnem ki ba shop ngene election ru amar ha kam ka jam ngaju poi shiken ki than ni bhai ai ba progress hagi Shisnem ki badap kalong dei kalong ba kham slow kalong ko ba kham suki ek shilong no ba hakani ka sarkar bu menta patani ka sarkar ko ba bagi dan menta bagi trilang ware ngi don ha ruling composition compare apa ngi trai na menta ki ba Ari hakani mga iba firung haman gi snong iba ka lenti singking kala kham pernai khimya la kham sok kata phimla manelen tinganget ba kini ki than chni sajan i lada ki dilang ya senda lang bat kanong po constituency kerpa ru ye amale kanong po ro ini habia pet lang na mga sutu ba ngaya lenti kan matasi kinang don hi lenti ki singking bangi habia trai lang kedon senda je langi pher pasti ndei bangnya ma ina na ya pechu iwe na ini klep di ba ini kata sedien ba su tho ka jinang not ngaru ka du udong mi khmat ulada nga khamyo banya don senda bat phi hakini Shisnem ba ni ki banai ki badap yu Shisnem na marum tau covid de gislong no ba la yo na tau Shisnem ngin yo banya Kynduh ni syam yo perkhat sakiwe lu jongai nang mi khmat i bedon jong kani ka kinong mi khmat jong temri bhai bora ko bai kisangut ki mali kisangut ki MDC ki bedon inai lang khti ko mon ba kadiang ba kumno ngin pen bha kumno ngila bale kham bha shu da mata kani ka association of ka te kamdei kani ka sen ka bening kong na ba khaddu ba nang ngin do ba ngin nang ye beteng na ko sa ka por hi anong mi khmat benyo ya don lang bat phi banya sakhi ye de kasngi ka Umkyrpiang kasngi sha ka bi Shongkun Shongkyrpiang bantagi ka culture ka Jong phi hakani ka khlimat nya
banyoi ya kum kini ki jingi Kynduh shawai ki jaka ngin cham ju ikot na soban ai ku blai kerpang ya ki member ki association ki lapelong ya kani kesngi ke bejop kum ki Karbi ni dalam hakani nak association mo hapo kejala ke jongi ke jing kentu kan pham ye phi kalong dengan London ke jing long away ke unity ke jing ye kershan iwe ke jing ye ke jing ye burom ke jing ye kershan haka puli putih bat kum joru ngin kershan haka jing ye bat burom iwe nakar faru ye phi kinlong kita kinong shongshunong ki pantai ya karoi kapar bat ngin kentiu ngin kershan ki khon samla ki jongiru haki ap ki pot ki baper ka jong jinglong kerpang ka jong phi ka kalsho ka jong phi na soban ai ka jingero kum kanong mi khman je shisha nga ikat ni ka jinge teli ka jong phi pidon hang ni kani ka sngi kani ka jing ka jingelong ka wei klamtat pinlong shisha kita kinong shop shinong ko ki ong tin long wei a good citizen kum kinong mi khmat hang ni don apa pidon kanu ka jing ni kloi hang ni ban sol banya trailang bat pi met ban men sim pidon kanu ka jing ni don hasanda jong pi kuma pi pila je kuma pi pila ibet ingi bengin mi shikmat bengin trai na mata pi ki pada kum taru ni don hang ni ban snap ka jing ya ke jing syam ka jong pi la ka long ka badit ne ka bahe Badan ke jing dai bati nong sensa yang Karbi lo atau nama District Council kenapa kan nomdon kano ke jing wet barana ki dan ki nong yalam ki badai ke social organization ba Stalin I do request Sir Stalin also to bring this message to the Council of Karbi atau nama District Council that we should not have that division ki Karbi community but Khasi community ki cai bener ko bagi melak ban peneklan kidan ki por ke bangi ngilek nane sadu sa dipu rangkat bat ki RBYF maka to por kidan ki jingle bank ko bakraw sa ki tan bloban doktu bon ki norap jangi ki sipnar ki lado ki marba mardi namar kadon ki jing uroj ngilalek sadu sa dipu ngilakran ki bor ki badai pek rangkat bat ki sing balang bat sisa to ki jing kran jangi ki jing lek jangi kalau irap sibon bat mentang ni sekamat ikerpat ro yakini kita yalam jungi bapin don ki perlok kita be kamat ki bana taina asam ro kenapa pai ba ku dok usop kim nom jenjar kim nom sem ni kita ke dik jinge ke bangi ni Kynduh ba ta ke jo ke tuam ni boro ke jekerpat bandon ki an ki babiang di District Council namata ki rambas no idon ki por ke be rambas no ki sakam idon ki por ke bagi sem jenjar Kirabas no gede gede sensar gede pai gede kemi ada karite gede store jongi karuspa bat kita ke sensar ke sadar jongi ada kamdan ke jiada la kalian ke council la kalian ke government kalau kair ke basitom jongi kamtam kita ke bisa kaput border area Asyik zaman